khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki seng bhalang hapoh ka lama CoMSO Jaintia Hills Region ha ka 30 tarik Jylliew ki la leit jurip ïa kawei na ki jaka talasi ïa ki nongwan rung tuh kaba don ha Ratacherra ha East Jaintia Hills ban bishar bniah ïa ki lad ki lynti kiba biang kiban dang shim ban pynshisha ïa ki kot ki sla jong baroh ki briew kiba ïaid lyngba katei ka khyrdop jong ki. Ïa kane ka jingkhynra la ïalam da u Sambormi Lyngdoh, Vice Chairman ka CoMSO Jaintia Hills Region, ryngkat bad kiwei pat ki seng kiba don hapoh ka CoMSO. Ha kane ka jingkhynra la ïohi ba ka jingkhynra ka long kaba dei bad katkum ka aiñ kaba long kaba donkam ban khang lad ïa kino kino ki briew kiba nabar ban wan rung shapoh ka jylla Meghalaya bad ka ri India baroh kawei. Ki don ki riew shimet kiba la shah kem bad la pynphai biang namar ka jingbym don ki kot ki sla. Kane ka mat ka dei ka jingeh kaba khraw ïa ki nongshong shnong ka jylla Meghalaya, namar ki briew kiba nabar ki bym lah ban pynshisha ki lah ban wanrah ïa ka jingeh bapher bapher hapoh ka jylla bad ban knieh noh ïa ka hok jong ngi, la ong u Sambormi Lyngdoh. ओए, ओए, अब जा। बैग लेके आओ, बैग लेके आओ। खड़ा करो। Pnar ram kam. Kirba re Pnar. एक एक करके आप। Mamutur. तुम्हारा बाबा नाम? अब्दुल करीम। Voter ID मांगो ना। नहीं मिला तो आप अंदर में जाओ। आप कहाँ का रहने वाला है? जैसे और कहाँ है आपका? बाबा कहाँ है? बाबा कहाँ है आपका? इसको पूछा है तो जवाब। 4 किलो। आपका नाम क्या है? सुनील क्या? साथी। आपका ओरिजिनल लगे नहीं है या? क्यों? Scan है कि सर? आपका वोटर आईडी আছে? नहीं। पापा का? हाँ? नहीं, नहीं, पापा, आपका पापा का नाम क्या है? बाबू ताती। ऐसे करो, आप पापा का number voter ID भेजने के लिए बोलो व्हाट्सएप में। Mynne ka sngi na ka liang ka yong i ka Confederation of Meghalaya Social Organization, hadien ka jingshong ïalang ka yong i hapoh Shillong ha kane ka 20 tarik yong une u bnai, da shim i ïa kawei ka rai ba u lai pait lai sylli ïa ki rukom check yong ki infiltration kiba em ha kylleng ka jylla Meghalaya ka yong i. Te na ka liang ka yong i kam ki le tylli ki seng bhalang, ka JNC, JSM wa ka HYC, kiwa ïalam ïa ka CoMSO heini hapoh Ri Lum Jaiñtia ka yong i, da wan mynne ka sngi wow pait wow sylli ïa ka rukom check ïa ki kot ki sla yong ki bar jylla ki wan psiah shapoh kane ka state ka yong i lyngba kane ka gate. Te ha ka jinglai pait yong i, ïohi ka rukom check yong ki police man ko kawa biang hi. Katkam wa ïohi, katkam wa sakhi mynne ka sngi, te da shem leh wa em katto katne ki ym em ïa ki kot ki sla. Te ïa kine ki ym em ki kot ki sla da pyndong noh ïa ki, da pyndong biang ïa ki ne thaw wa wan ki. Te i na ka liang ka CoMSO hi ïa kane ka jingchecking ka yong i ne dang wan pait wan sylli donhi ïa kane ka check gate. Hynrei ïa ka program kawa chakhmat ka yong i daw leh i ha ki bynta kiwa pher kiwa pher yong ka Ri Lum Jaiñtia, naduh ha ki cement plant, ha ki thaw kreh ki bar jylla kiwa pher kiwa pher, daw khyndang ïa ki kot ki sla neibhah i leh leh ïa kane ïohi wa toh ka jaitbru ka yong i em ko ha pyrdi syier. Nei da wa da wan thlip para kine ki bar jylla shapoh kane ka state ka yong i. Te i kam ki seng leh na ki por sha ki por juh shem i ïa ki dkhar Bangla wat shaduh sha sor. Te kane ïa leh pynban ka i wa u pyrkhat ïa lehse wa em ka jingduna ha ka rukom check yong kine ki infil. Hynrei manda wan hini ïohi biang ïa ka rukom check ka yong ki, na ka liang ka yong i te kyntu ïa ki wa toh u strict ïa ka rukom check ka yong ki khnang wa ka jingwan jingmih yong ki bar jylla sha kane ka state ka yong i ïa ko man kawa pyrkhing. Te na ka liang ka yong i ka CoMSO ïa kane ka jingchecking ka yong i daw pyntein ïa ka neini chakhmat.